की खबर का बातें से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Namar kajing sungkia ya kajing bamla jangka Meghalaya Energy Corporation Limited ban penbiang ya ka boarding hakishnong ki badan hakathain riboy sepngi haka arpoi trik unaitung ajar pesan kinong shong shnong kuntup ikinong yalam shnong pergi kena skul kilami surong man pelong ya kajing nyat pajba da kabara ya kijing thok penram hapok kajing yalam joka New Trap Youth Council Western Riboy Kipat ba kladawaru ya ka sarkar bat ya ka MEECL ba ka deban bu no na ka lai phulai KV power station khnang ba kipat ba kinlan na ka jinglip boarding ka bakta habaro kilyang shu kinong kren ha kan kasngi klata kranting eru ba ka MEECL kamla satya man penbiang ya ka boarding kat ba ya ka bai thang boarding la lum ni kipat ba man lau benai bat na lor kata ki donru kishnong ha khaput ki ba hab bantan ya ka boarding na ka jalla Assam na ka daw ba kisiu ya ka dor ka batan Kedai mensium ya kejing ikli ban penbiang ya kene kejing norkam jong katong Western Riboy jengi bakabade Riboy semi kejongi kata kene kemana le jenga ngara kwa bangara terang barga buru kejing kerpan ya kinomi khar kejongi lai de mane denisi ban kren ya kene banta shabade pe jong kene ka department kabadai pe ya ka boarding electric kabadai ka MEPDCL hapo Meghalaya kejongi Idewan keren, omda mesti senap. Dewan keren, ban pendiang, ya kisah dewa, jongi paipa. Ki paipa baru kita nak Meghalaya, bar artar nyong, lari pai. Habis dewi kira sekolah kejongi, kalau kai basasi bertang kemansim. Narba, kecing tulai kakak, kapelong ye kikpa, ba kikon, habis kelai sekolah, ka ngira berang ba, subur kecing jongi yo. Subur kecing tu, kita kalat lagi kecing kejongi. Namar balai, kiknas sekolah. Apagi kaya ikar kisah gitu kilon kami kisah barang kita rekam mereka juk kebamta ngilon kami galai yang sutua bagalai dan kamdan ngilon apa dia rekam mereka juk kebamta namar ka juk kebamta kaya ke juk online bagi siang kita kirang basong ni kira kita rekam baru kita rekam lang galai lang bau tawar lagi ni kamdan ngitrai bagaimana aban posisi noro te khadu lagi juga ngaswa mereka kawai ke jumur ngirawa sarkar bakada pendiang no ya kare ka jino kam jangi kata kala haban kong kare ka MEPDCL bukan penbiang no barang juga por ngidawa bukan penbiang ro ya to thar dikebi ubala bola ladu life house na merchwa ka du menta om pala betri kami u kane nagai jangi kirang basrang nagai jangi ki bedan hakari kasi baro ngidawa syak sarkar deran pentri kam yagri jong kamu jangi bari khwiti bahadir jong kare ka rani ke jangi berhadir ke jongri ka khubor kepada lejungi ini pasar cak sarkar ni dor gi tubu bahkan piang ya kene ke jongi kadong jongi kadai kadong kabla bun bha kishnong hangne hari boy sam ni jongi idan kumba shispa tuli e kishnong hapo kane kadong ka than ke jongi bat hagane kadong riboy sam ni jongi gidan shibun ki office sarkar nadu ki block ya civil subdivision किवी की ऑफिस सरकार की स्कूल की कॉलेज बात खम तामले की लात जिंग सुमार ये बंगिदन की सब सेंटर ये बंगिदन की PHC बात खम तामरू का CHC तेंद्रे कद किने की जिंगदन काम mangi ki paiba jangga ka dong riboy sep ngi ki jongi ngi sha le akae na kawai ka por sha kawai ka por ngi sha pan thamme na kawai ka por sha kawai ka por hoi
nagaliang jongi haka khat kendai tarik jong benai bapra jong senam arjar arpsau nagaliang jong western riboy darbar rengkat bat kiseng bhalang ki badan hagane ka dong riboy sem ngi jongi ngila penlong ya ke jingilang bat ngila khot yo SDO jong ka MEPDCL hangne po darbar sinong patar kema ka jongi bat hadin no nagata ka jingi kren ka bengi kren nagamanta ka jing jong ka jing bombyang jong ka like ka jongi naga jing ka bomla ban penpoy yo 33 kV ubalale mentala bun sne menre ubamla ban penpoy bat hagata ka jing kren nagaliang jong SDO ula penpau baga problem ka badon kalong satang hasinong tasku namar ba ki signer electric ki hapan ya ilang ba ka sinong tasku mangi hagata ka ski daga way ka sur ila penday ban lej ban pelong ya ka jingilang ban le ke joint inspection ha ka sinong tasku bat hasinong tasku nilayo ban ya shonglang bat ki nong ilam sinong jaga sinong tasku rengkat bat ki try jaka nagat liang jong ki try jaka bat ki nong ilam jaga sinong hangte daga jing slokia kila ai slobha ban pomno ya kita giding koai kenang ba onla ban pemya yo line jong 33 kV but hanta ha ka jing kren ladon ka jing kemi lemki but ka jing kular kata galong before Christmas jong sem arjar of saw ka dong riboy sem ngi jongi kan yo no yo like lengba 33 kV henry ka sosi galong ba hadu menta lajan poy sakawai pat ka Christmas jong sem arajar of san ni kren yo 33 kV nagaliang jonga hagawai na kajingilang ka balong hangne apatar kama hagabalawan nagaliang jung DC ka DC connect nilai ikran nagati ka poru tenrai ka jingikran ka jongi nagawai ka por siya kawai ka por ni iba ka sulong tang kijing persabay kanang poy siya iro piye kibabun kisdong hapa ka dong ka jongi bat kamtam iro ba kita kisnong lelay kibadan sa border jong ka Meghalaya bar ka Assam kidan ha jing kimyo ay galay namarbak nagaliang jong ki kidan hapo border bar ka Assam kalay jong ka Assam ka Kambyang kibabon kisnong kibadan hapo border jong Assam kitan ya galay na Assam but kadaw kalong ba balay kitan ya galay kabaliyo na Assam kadaw kalong ba kalay jong ka Assam ka khamti kina banya galait jong ka Meghalaya but kum ka jiwa jing tip jong iro baga bilait na Assam ka khamti na banya ka bilait jong ka Meghalaya ka jingkali kami balada kita ki snong ki badan habordan jong ka Meghalaya baga Assam kitan ya galait na Assam ki yoro wala shaiski ka bilait na Assam hato katay ka jaka ka jongi kam shaklun mo haga sarkar Assam kumangi ina hagani kisi nagawai ka por sagawai ka por ki jaka ki bana khaput ki jongi ki shaklun haga Assam namar na kata na kaliang jonga nga kentu ya ka sarkar lengba kane ka MEPDCL bagan shimkhia bala kumno bagalai kane banbyang haga dong ka thain ka jongi baru bagi snong ki bana border kinom tan light naga Assam bayo lese lengba ka jing sha pan ki men lang baga light kita ki snong ki badan hapo border jong Assam kin sha klun no sha Assam we the citizens in this region were facing so many problems to our students as well, but the speech that I'm going to deliver is based on a specific issue, that is the irregularity of the electricity. But the fact is that we in this region, we do receive electricity, but most of the time we receive it during daytime. So as students, during daytime we spend most of our time at school learning new things with our teachers. So we don't have that opportunity to complete our works, our school works, and to prepare ourselves for our upcoming exams. So we have no choice but to prepare ourselves during night time when there's no electricity. And this can deteriorate our students' life. And most of the students, they fail, even though they're not supposed to fail, but they fail because of this reason, because they can't even concentrate in the studies properly. And lastly, we hope that from this
rally. We hope that they will hear our plea, and we also hope that our ministers concerned will help us to give us regular electricity. Please try to understand that we also need electricity in this area, not only the cities, but we also in these rural areas. And as we know that the little ones and the students are the future of the villages, the states and the country as a whole. So let us help them by providing and giving them the needs that they need right now. Halor jong kajing bombiang kalait kakabagyo akit hapo katam riboy semgi jungi bad aku juga poru kajing bom trikam jong di kivi terteri ubal aslam kajing dawana liang jogi paiba jong kadong riboy semgi jungi bad aku juga poru ubal pentrikam marchitang di kivi terteri Henry ban iPad ya kajing syai ke bapura leng bau di kivi terteri ikram pat yo ahdu mentah kumbagi nongkeren ke baris kemat kala keren kala ban habde bad kajing pentrikam di kivi terteri bad juga poru kum ki noilam seng balang kibron hapo jong kadong riboy semgi jungi ngilai simenta kumno ban pendap ya kamram ha gede bat kajing bomla jong kata MEPDCL ban penteri penyait lang bayo ni ulan kibi 33 kabron kajing ati snong tasku ngilai simenta lang baru ko kiseng balang lang jong western riboidor baru bat ka don ru kajing san hang tu rengkat bat kitrai jaka ban penlait ya kajing jong du sainar bolong kibi 33 bat ka jubab ka bayo na lang ka office MEPDCL lang ba SDO bawan ban mi khmat ang tu ong ba shwa ka Christmas jong arajar pesau on pentrikam no ya udah ulan kibi terteri. Henry kabasul ngok kalau haduk ini sengi udah ulan kibi terteri. Uklan pentrikam hapo dong ribois mengi. Kane ka bu jing e. Namar ta daw mentagasi kade ka rally ka bang kade ka jing sedang aku apong pi kade ka jing sedang kapat de ka jing kut. Bat ka jing kut kalong haduk ba kane ka jing dawa jung kanda urlong. Kata kari misik ka basyai ka bang aku ban ong sya ka tanat MECL ba kum juru sya ka state government ka jungi. Kade ka jing sedang bat ka jing kut kalong haduk ba kade ka jing dawa jungi kanlong ka job hangta ka jingkut jungi liang ka seng rengkat bagi paiba jong kadong riboy simgi jungi bat hagu juga poru ngaskuan pendip ba hagni teo benwan ngila debu appointment ya minister in charge jong katrat samboding Henry namar ba udang don sabar ngi padio ka jawab jungi scam hagni si ka bamenta unsawan ban po office ban syong po office ju barelang jungi ru ngin siyo ban kenduk yu rengkat bat ki paiba jong kadong riboy simgi jungi kibela ban yalik lang bat ngi kum ka seng bat hangtangin sa penpau yu ke jingi ka bang yingi kenduk bat ka jimum trikam jong di kibi tertri bat ngin sesumit ru ya ka siti ka bangi na liang jingi ngila pha sya ka trat MEPDCL hapo nongpo bat juga poru ka jingi san jong baro kirang ba snong ki badon hapo jong adong riboy semgi jungi rengkat bat ka western riboy derbar bat kumjuru bat ki seng balang ha ka ba gi penlong ya kena jilang hati kita sku swaban pom ya ki dingso ki dingkwai jong ki pait ba ki basang wasa ha ka tan kadang de mesek ka basai ka bang aku ban ai ha ni ka poru mta Wat penleno yakani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra